Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong bat kara karong. Nakaliang jong ka sorkar, ringkat bat ka health department barokaway, nglasim sakaway karay, hakaba menta karay kabangisim na ka sorkar kalong, ba ngin isu ya ki guidelines lani ki protocols na kabenta kine ki reutemen ki bal reu postnem sejrong ki basa hakeleng saudong jong ki jelam begala jongi halaki jong ki snong halaki jong ki yeng ki sem namar bangim kwa bakine ki reutemen ki bapli kin yo ya uneu jingpang yabet uneu COVID-19 hakanu kapor te ka ka bangirai kalongba yakin ki protocols ngin pa syaki deputy commissioners syaki DMHO ki district medical health officer but naki pat kin sapenpoi syaki ni nyau hajar telitam kitu ki komiti ke bangila tau halaki jong ki snong but kani ka komiti ka kam jong ka kalong ban let ban rung hakaway pakaway kayeng bat ru ban yeslok ban yekren ban ajing mut ya kini ki reu rangba ki reu temen kam tam kitu ki badon ke jingpang sini ki badon ke jingpang BP ki badon ki jingpang ke bala se ke bala slem kumno bakin take care lane bakin yada yaladi na une uknyang jingpang kata kedai ka bangilarai ban ngakwa ban penpau ni ke jisngu burom ya kini ke komiti baro ki badon halaki jong snong nadu nasor hadu anong kendong ki trei mit basngi ki trei sitom ma ha ke jinga kun ke jungi yau ni kunyang jingpang u COVID-19 bat ngangis kem mentaru kedai ka ba ya ki bapli kalong ka tas lani ka kam ka ba adu kata ha ka ba menta sakaway pat ka round ka bangingin ay hakmat joking IT aki bakin sko baha kumong ong ipi banrung hapo ka way pa ka yeng ha ka ba kinlay ay kum ka kanja training ka jing hikay yakin ki reutemen jongi ki bala pelat reu postnem sejrong na ka benta ba kin sko thu syai kedar kumno ban yada ya ka jing yo na uni u kenyang jingpang kata kadai ka ba ngakwa ban pentip ha kani ka janmit lang ba jong pi ki media baro ba pin pentip lem ya ki paj ba nong song snong jong ki jelame kalaya